muôn xin hát ca chính lòng đó hai chính bình soi nghi cực lòng nam mắt ca nông rem trong ca chính nghe hà nghi cầm đón Giêsu mê lon ca nông rem chính em cho đi hà mê tu ai nghe snow man la kasih habawan ban shopsna habawan beka etrim dalilengin ang kelan milong ng rim basket pangit sirim jinglong kong Giêsu kanong rim nyanyi kadeng pagpulitin kaptin ba embat man selapat lay kung dikidar majuliw giti pagkabayaran kita yakak tinuplay in breaking down hala donun Giêsu melong kanong rim jing him jongi hamito ai ngin snow manlakasi habawan ban shopsa habawan bekal etrim dalilengin ang shilon nilong ng rim basket nung sa baba siya giway nansin kadayani panpengin Panginoon ka ng rim Giêsu hakajinghem ka jongi kajing snow rin jingjan no jing pa pagkajing iba janay kung samlapustan perkay nangi kanyo isyay Giêsu melong kanong rim jing em jongi hamito ai ngit snow manlakasi habawan ban shopsa habawan bekal etrim dalilengin ang kelan nilong ng rim basket
Adin badak penlum kijing aingo, skar part imes teki pengro, mensupawan penkentang kijing aingo. Tuine dewai. Kukpa jongi ubaha peneng. Nyanyo yame au play sehisin pat leba jong kene kapor kabakodor. Kabame me syak yangi katni begini don haga ying kabakut berkabakentang kajame ko try. Begin yo ban mani ban syakri yame ko kenrat bi yen. Kenrat bi yen bat play bi snei kumni habing yo ban wan ban mani ban syakri yame. Wan ra ro ko kenrat bi ye kini ke jing ai sika kam ke jome. Oi au play ngida tuai ba mani snei ko try ban tiang yaki. Ban ngida tuai ba mani snei ko try ban kerku ban pen kentang yaki ko kenrat bi ye. Ba hangno kabagajing sang samla kan yo ban pen trekam yaki. Kan long ke beroi kerhai ablay nakamata ka puram ka jome tuyarap tuyalam yang ikum ki kun samla ko try baginang laban ai ya ka toknut ka jongi syame hagis gi ki por jong ka jingim ka jongi hi kenrat ba yet bat play bis nei lama jong ka por ring mana kmat jome ban bo tiru yalau jong syakri jame ko try ba sa chipang in so yeng ban sam juga kubur ke kedin ke jomel majong kan ke subject kindrat ba yet ba blay ba snengi ngai me melakren hai ko try ke jing pen kre ke ba jar ke jong i ya duai yo minisi ko try ke ban pen kam ye i la majong kan ke por ba manga ban mangi wei pi wei po jong kan ke por ko try ngin yo snow ye ke kedin ke jong me Rồi đâu play với căn long rồi chỉ cho cô try cái chính cơ khu yang i way pi way cũng cái khôn cái cho mẹ ya cái bên nào ban im hang ni ha cái slap ở thầy ban ya hấp jong cả để cái bor cái tin cái cho mẹ hi tôi xem tiếng i là mà jong cái bor snow up lay cái chính duai cái jong i map si bon cái chính palat cái pop i pen snow si mà lại cái sni ia pan cái ni paro kerteng ke batyang tam ke jong utrai beru nong penim jong i u Jesu Kristi. Amen. Bentapat milapoi skoi benta. Kata kelong begini yo snow. Ya kijing keren nega ketien ke jong play. Halor ke subject ikaba ke senior society ke lebo. Kata kelong u Jesu unong penlong. Unong penjana ya ke jinget jongi ikabala pensong nong rem na ke stish kebru kelong bakat ar kat ke ar. Bang idon hapreng jongi ne ko por ya itman besan PR ang klam. Itman besan jong kabalang Presbyterian Malki. Itman besan nakilang jongi kum ke senior society ni priang sumubhai phi rengkat bat i kuram jong phi syakani ke jing senglang ke jong i limba ke ko por bat hoi i pen pauru e ke jing sngongo bat ni ai khuble i phi o phila priang i ke jing pen bet ke jong i kum ke senior society ban sam na ko khubor ke tien jong blai lingba ke ni ke jan mi bat ni skam bo blai un penan kam i phi khnang bak ei ke bangin yo sngo kalau ke jingker khu nam ta jungi wei pi wei ling ba kani ko por ho itam san pi arang khlam idei i tam san si kani ka sin ke benkong mo pi san pindon lah kani po ka balang jongi bat ngaru kani ka sin ka beningkong begini kendu i kani ko por bat nga kerpat itam san mar takadau syabin ai ke jingkran ke jong i in airu ke jing pen itho ilade hapring jongi Isyab ngini asngo ngini ko kubor na item san pi arang klam ini soalang ini ruai ke jing ruai ka ba arspa arp khandain ka bathamai but arspa laipu an ka bakhamrem arspa arp khandain bathamai arspa laipu an ka bakhamrem to yeng yesha shu jisu pishipais iem boneng to kawe ye kalama
tu ra ru kham shaneng na jingjop shika jingjop lupat yopom unlam kinong shun jong ubaro sha jingjot kinyangam barok gidukhat kicing roi kam arspa arp khunaim thamai arspa le pu ar ne ka khamrem Tu yen ya sha shu ji su pi shi pai sim bu nen tu ka we ya ka la ma tu ra ru kham sha nen na jing jap sha ka jing jap lu pa ya pom un lam ki nong shun jong u ba ro sha jing jan kin yang am tu yen ya sha shu ji su ka tu roi ka la jam sha prang ka jur ka tu ma ya tur ya pom ulam iki baklan tu yen ki bun ki nong ya le jing shlur kan mi na jing ma ngin jo la tu yen ya sha shu ji su tu ba ka bor jong u wan nun ban yi yen mar weng ka bor u briu kan du Kitiar ya pom tu kino tu sharai tu kerpan hashitom lani jing ma tu kongu lukin ra tu yen ya sha shu ji ka jing ya le num slem ka jam ka thu ma menta la shai jing ri sa shem a u ba job a thu ma ka nam nong job un ai ha khet usim ka bu rom un sen sharu lem wai I teman besan W1 Sweat I balong ru chairman juga ni kajing seng ni por but I balong ru como senior advisor jongka Senior Christian Endeavor Society
ani halum siap i presiden bat kinongkit kam jongka senior C society dai pastor teman besan ki bedon hagen gopor na kabanta jong ki long kmi ki long kpa bat ki kun hep ki berit kat ki bala be man don bat kham tam na kabanta jong pi kum ki kun samla jong ka balang ki balong ru ki khot jong ka senior society ha ka baning kong nga ai khublei Youth Sunday ke besuk ke bekemen na ke bentajong pi baro ke kerteng ke batiang tam ke jong turai jong Yesus Kristus. Ku boleh shibun dengan besan na ke bentajong ki kintin pediang sumbai ke jong pi yang apat i kurim i jonga. Iba senran lang yang ke por ban yo ya ke ban syakri ya pi ha ke ni ban lang bat pi ha ke ni ke jing seng ke bangin pun kut ya ke ni ke Youth Sunday ke jong Yohanes nem arjar arfusan. Nga day na po kabalang na malki kumiyong itiman besan. Nrela pipet ikatu kur ke jonga kur ring klem pela ikaban keli ke day nang nu gani ke kur. Tiga kur ka snong try ke jonga ke day nang po Gentle Hills ka don ke snong Demtring po West Gentle Hills district. Lada pilet na ke snong juai kumba new kilometer na gani ke snong ka na po juai town kan po ke snong gani ke jonga. Barang kecing sisa ada pipet hakan ke elaka jong ka Gentle Hills district. Kini ke kur ke jongi gidon hakata ke elaka ke memang ke tuber elaka ke bahe bah. But kedai ke cakaru ke ba wat nak peleng jongi kur ke jonga kidang bun ke barang don hakan ka jinglong ke jingit tenrai ke jongki gidon kini ka bet ding klam mong tuber ke bakra ke bahe man ke cuairu. Di kata kedai ka snong tenrai ya ke ba ngawan. But nga ai ngu yo blay ba upala inga ka ba kum gini ke por ban ye don rengkat lembat pi la don gajing penbet ke ba kham slem du macam slem he ba i secretary lo phone yang ana ka benta jong gini ka program ai ngu yo blay ba upen jalat kum ni bingin yo ya ka ban shim benta lembat pi bat ru ya ka ban ya sam agadi tin ke jong blay halor jong gini ka subject ya kepada senior society kelebu berkata kalong ujisu unong penlong bat unong penjanai ya ke jinget jongi ya kepada pensyong nong rimna ke kitab ke Hebrew kelanong ke bekar ke khot ke baar sya ingaban puli katu ka ni ne ketin ke jomblei kepada kani ke ju hin ke kitab ke Hebrew nrai ke ban sedang na ki katu ka ni ne ke khot ke beningkong bat ke ban buat pat ke khot ke baar Iktin ke baong kum ni. Batu ngin ya pet. Da kacing ya isya, ya kacing ya pet thong. Ya kalabu hakmat jongi. Da kabakmi syau jisu unong penlong. Bat unong penjanai. Ya kacing ya kejongi. Uba namar kata kacing kemen ya kabalabu hakmat jongu. Ula syah ya kading pena. Uda iben ya kacing le'ran. Badula syong haka kti kamon iket ke jong blay. Tuin pai shu blay ke jing tuai. Kukpa jong yu bahapening ya aingu imen ka benta jong kani ka por ka ba koridor. Haka bingna ikaban kiu haka ni ka jing seng ka ba khatu jong ni ka Youth Sunday arjar apusan. Haka ni ka yeng ka ba kentang ke jong me. Ngidwai try ka ba menirap ingi ke jimut ke perkhat ke donut ke jongi. Ingila ikaban yo sngau ke ikaban medon ikaban kren ikaban hikai ngi lung baju ni ke subject baru atrai ikaban ngila ikaban sngau thuru ke jing khot ka ba me khot na ka ban ta jong i wei pi wei shimti ni ke por kum bangi long ku trai bat ngi dwai atrai ka ba men the sei halor jong i ke jing kur khu ki jong me aga kerteng ke jong jisu ngi pan ni baro amen wadon wei pilot ubadon kini kecing khot ya kaba unlong kumu missionary agi snam khat khandai spa sanpo ter bat ke kerteng ke jong uni ubriu de unati saint ubriu banya ke aeroplane ki berit bat kadon ke kecing khot ke jong unang te na po ka ri America bandet sha ke ri Ecuador ke badon po South America Atrai na pedeng jongi baro ngi tip ke Ecuador. Kedai ke ri ke bayo ya ke kerteng ke jongka namar bakadon hau new equator.
kat kum ke jing bu ha ke geography. Bat ha ka ba ulit hang tu kadi ke jing persyang ke jung ko long ya ka ban let ban yalap. Halor ha ya kan ke gospel jong ke jong Jesus Christ hapdeng jong kini ki jaj benriu kan ke tribe ki bikpol jong ka Wadani tribe. Bah ka jing persyang ke jong ya ka ban let ya ka ban kren ya ka ban yolong perlok bat ki. Ulalet mat ulayet sing ya ka we ke jaka ke jong ya ka ba unsa ke station ke preaching station ke jong Rengkat bat ki perlok ke jong ki baya wanlang ya kam ta ke kam mission ke jong ki. Dan rei haus nem kat kandai spa asan pun riu. Kalau jaba nak bleng jong kini ki nong yalam lani kini ki briu ki badon ha kini ke tribe Wadani tribe. Kila hir thamai kini ke jaka sa ke jong Bat kila penyap ya rengkat lembat kita ki sangut ki perlok ke jong ki missionary do som kita som ya ki bat ki kila yap hangta. Apeng jong kita ke jing sya penyap ke jong ki kini ki sangut. Dan rei ka para ka jong uni unnati sin pat ka bakerteng ka racial sin ka persyang ya ka barang yai peteng ya ka kam jong ka jing yalap kam shimlai na ka daw jong ka jing sya penyap ka jong humen jong ka bat ka peteng ya ka kam jong ka jing yalap ka dei na peteng jong kini ki long kemi ki balet ya ka ban peteng ya ka jing yalap ya ka gospel hang tai po Ecuador bat lumpa jong ka jing yalap ka jong ki Ibun na pedeng jong kini ki badon ha kini kejat benreu Wadani ki la pedang ya Jesus Christ ki bakun thupru ya kidu ki briu ki bepeniap yau new missionary United Saint na pedeng jong uni bepeniap United Saint udan uwei bekerteng umin kai uni umin kai hadin nang dapat upediang ya Jesus kumunong penim Bat ka jalong ba yo kun jong uni nati sin bekerteng Steve sin udai uni peniap yo kpau jong pelong yo ong bangangan shimti yo ban long kum ukpa jong ni khna ya kaban penhe pensan yo bat dei ma hiru ubara ya kaban penbaptis yo ni khna ubang kelung ban penbaptis yu shau Jesus Christ. Uni Steve Sain andau lahe ulayat jomba jong kejengyak lenti ke jong uru upenlong yu ban long missionary se Ecuador. But hakajengyak lenti ke jong kibun kejengi kendu. Rei uni ubalong ubriu upenyap ukpau jong men kai ulong penban unong senran jong ya kaban let yalap ketika ri Ecuador borok koi, but tang Ecuador ban net kiwei pat kiri jung ke pertai ke bakentup ke Amerika bat kiwei ke Jaka, kiberan marjan bat ke Ecuador ban yalap yo Jesus Christ. Steve Sain unu kena ubau kpau jong usha penyap hau ni urang ba u yabo di uang ini kentin. Uang lada perkat ye ke jung long briu de composition shinoru. Dan ringa nga shania how Jesus Christ ba unto ma ya ka history jong ka jing im ka jonga. Unto ma ya ka history jong ka jing im ka jonga. Bun sin wong ngi persyang ban tho daladi ya ladi. Ya ka history jong ka jing im ka jongi bat lada don kinu ki jing bakla ngi khot yu play ban edit ane ka ban penbet nreu wong ngate nga shim mi ni karai bau jisu unto ya ke history jong ka jing im ga jonga yat bau unto katsha bau yalam akaktin pareng kani ke subject ko ong Jesus the author and the finisher of our faith Jisu ulong nong pelong ba unong penjanai ya kadi kajinget kajongi. Dei mau ba tho dei ba pen sedang ba pen biang na dong shudong. Bat kata ka dei kajingat lenti kajonga bat kajong pi kom ki kon Kristan. Bat kajingat lenti kajongi kom ki kon Kristan la da pi pet ki ki hot ki pa shakmat. Agat hot ka baningkong jong ka shiti Hebrew Uong bangi don kam bangin ya pet da kajing ya isya.
Kebenikong kolong ba wani ban bread no ikijing pumit baro. Ban pet ya ka jing ya pet thong ka jongi. Kebala bu hakmat jonga pat jongpi. Kan kham shai khandiat ladang apet na tin paring ki boong to run the race of endurance. Kita kepada kitin kong endurance ka jing yai sha. Kita kadi ka jing khot yang habat yupi. Ngamtit papreng jongi nang ni ka nungut ki kun samla la ni shinrang le kinthei ki baju ya mare thong. Ani ki ba shim benta ka ban mare ki ni ki long distance. Ki ban mare ki marathon bat kum tar ter ter. Ngai menta po shlong da pikit ang step mi shabar pini in adu no golf links shadu shate shalam kra shadu police bazar ki khana samla rongba baro ki mare Kia mare dona preng jongki ki bi pankre na kabanta jong ni suara marathon ke balong ka arpunyo 3 September. Kia mare bat gibun ki jingi mare ki ba ngi don manha kini dang shenru na ka jingi seng kan thai jong ka sinot sep ngi ki dang polongi ka jingi mare thong dang shen ngi ki ni sinot sep ngi ru ka ju polongi ka ni ka tan ka ni ka shilong ten ki ron ka jongki Kadon gani ke jingi mare thong ke bangi mare ngi ibon ki kun samla ki barang baru ki shimbenta. Barakani ke jing mare thong la da don na preng jongi ki bay mare thong. Ba na preng jongi ki bom ju mare ru kawi ke jing suthu ko long. Ki bun ki jing ini ki kilometer ki babu ki babu san kilometer ki don ki babu 10 kilometer don ki babu arphuwei ki ka half marathon ki don ki ka full marathon pi mare 100 kilometer. Akhirnya kecil mare thong ke jongi, kamlong ke besuk, ladapi ong 10 kilometer sejrong ban mare, kadon kam ya kapan des ya kam met ke jong pi ke bengi ong eka kata ke jing yai syak dan ke endurance. Kat no pilak ban syak. Nambar ladapi mare persyang ban mare 10 kilometer, pindah poi tang kumbasan kilometer ke kam met ke jong pi ke song ala biang gatung ala so thaj amla asyu. Teng uso baka syadem ka amla asyu ka ban sya namar pelai baham ka ban persat mersim haban ring mersim ron ka por ka bagi kho siu ki mlong syu so kum pala telot ki kho siu ron ka por ka baka krung ka lapang ka mlong syu henrei ki nong ya mare pada ki baya mare ban pendep ka thong ki le ya ka ban poi sya kata ka poin ka bagi dei ya ka ban pendep Kam lele la daki wan hakanu ka kanika position jongki ada kawan baar menkong baar balai ne kam shadien kam lele hendrai hakinong mare ka jingkwa ka jongki ka long ban pendep ya ka thong jong ka jing mare bat kata ka di ka jingkhot ya nga bat epi kum ki kun kristan ru bangi pendep ya ka thong ka jongi kuma tho ka ni ka shiti jongki hebru ka nong ka beningkong khot ka ni ka nong ka baar khot ka beningkong upol ru la da pipet Aka jing tho ka jong u sha ki nong Filipi ka lanong ka balai ka khot ka basau wongi kini ki kintin ngabe sha persha ka dak ban yo e ka jing thong ka ba ka jing khot sheneng ka jong blai hau Christ Jesus kini ka jing khot yang abat yepi bat haba khot yang abat yepi ke ei kata ka balong ka insentif lani kata ka bangi kwa ban ong bakan ban ban ai men sim yang abat epi ban pendep kita ka thong kade kini kini ka ba kani ka subject kala tho u Jesus Christ u nong pelong bat u nong penjanai da ka ba khmi show Jesus Christ ka ong kani ka thot hang ni ka ba ar ba khmi show Jesus Christ u nong pelong bat u nong penjanai ki jingai jongi ha ka jingai lenti ka jongi ki para panget ki kun samla indon bun ki jingkit ki jing penwit ki babun bha kalong thik kumbangi mare hi ha ka jing ya mare thong ge jongi lada phi ya mare ka jing mare thong ge jong phi lada phi kit ka jing kit ka jong phi ka bakhya phimla e ka ban pendep ka jing mare la phi ong 10 kilometer ar 2 kilometer 10 kilometer phin mare rangkat ka jing kit ka bakhya phimla ban pendep Don kami kapan pensting ban berat lut ikitu ki jingkit ke jong pi baro. Don na preng jongi ki ba mare marathon pi pet haka pastang haka bakut ke starting point. Kedon ko biga counter ke bagi syait bu baro na pi ki jingkit ke jong pi bu hang tu pi mare bitang kamet.
Bat andala dep kejing mare salik simbiang datur counter. Kat banang kia kedi kejing kit kejungi kapun wit yang apa dia pi. Bat kedi keni kabab nuwit yang ngiru ha kejing ya kejungi kum kejing long Kristen kejungi. Kalak bandon ka habit kedi kejing melin ke besniu ke bengi don. Kalak bandong kerukom perkhat perdain kejungi ke beper. Kalak bandong ke pop ke bengi kit. Ya kabalong hakabari na kabapao kabangikit man kapor kababan kiai kejimut kejim perkhat kejongi. Bat kini kapelong ingi bahaka jaka ya kabangin yahat akajing yaisha. Ngikum baklano ngikum surrender no akajing yat lenti kejongi. Akapor kabangadang kam samla kabangikit kam hapo ka jing sing samla po kabalang kabangadon. Along sketri jong jing sing samla. Akhirnya kepor kumni ke badan youth week. Isyrhem bagi kun samla. Ngadon way porlok me jong aru. Isyrhem hai ke banikit. Ya lek lang haj. Kat sebangi lek bandon kam ban pendep yaki kam kum ki kun samla kepor youth week ya lek lang. Bat kumta kadon kini ka jing ya dei ke bas hujan ya ke jing lek ke jongi. Oh ya pereng jong ke jing pensoi ke babun ki don kumta ki rei. Asyai ong utong ini lek lang. Jadi mengi lek langi ke ban pendep ini ke kam kan lek nak kini kejing pensoi ru ke balak ban pensoi ya meh kejing ya denti yang ngaru kum ju. Ya kum ta ka ya ke por kadon ke por on apoi ke por Christmas ngi don ka ha ke por Christmas kum kejing sing samla po ke balang ke mangadon ngi don kini ka midnight service ke jongi. Mid arku sauterik kon samla barok kadap ke yang meni. Ke bengi don kini ka jing sing festival ke bangi up ya kini kejing ya kajing ken mau ini kini ka midnight service ke bangi i bangi pediang ya ka si Christmas. Aron kajing snotanat shibun. Wan mauru kajing shimbenta tu andala poi ban wai kajing seng andala dei ke por khat arbaji kajing ya kublai kti kajing ya kudup man ai ban ya ong kublai Christmas iwei. Kalau ko bos snotanat ka por samla lele ngatrai di ju apreng jong pi kum bi kon samla ru kum ju. Rehadian cita yau nang ta padeng ikut lang bat uban ong to hakanika ngiru idon ke midnight service ke ban up ya ke mid new year. Ke mid new year. Tinggal dia pan ikut man wan jing seng lang re hakata ke por ke jing seng ngaklem yu shu budon ru. Ke jing seng kala ya ngapet u klem pat poi. Andala wai ke jing seng ru umdon. Dai andala wai ke jing seng andala dep lot ki kam ki jambaro. Kalau kelah ke terik, kalau kelah ke senem, kalau kelah lut nadong sedong. Ke bau kena kawai usnem borim ni lapoi usnem utmai ngami nangaying mani kapanit pai sila yeng menmit. Ye kendu yu halenti. Alara akti u de palai piwan sino nomor di porlok lajong. Nrai ka jingle ka jong u kolong ke bakampla. I kumbom itle ban itu yang haruhi. Angan lapoi hajan ngom pan kublai ban kublai New Year u ra aktina chingai gum ni ban ra. Hoi happy New Year nrei ka basusi kalong ba ka chin pen shoi jung ni ka perthai pi ka wan ki porlok ki porajor ki ong hakas New Year te ne yu ban le hok ko me le lang bot porlok jung pi sipo yung mani yang ne chikajaka ka bangi don ka bayab di yabam kum tangat ka di ka bam. Ba kalong ka basusi bagi kun samla jongi hakajaka ya kabakin yai mare ya katong ta ka jing yaisha muyo ika ka endurance ngi kumbaklano bat ngi hapno hakajing yai lenti kumi kula do pilong ki sportsman namar ka kadi ketien jong play ka keren chpang ka juga jing mare thong ladau briu uba mare yakini kijing mare thong kiba jengai lang ki ong long distance runner ubriu lani u sportsman lani ka briu lada kilet ya kata mla ya ka ban long kiba menlien ya ka met ke jong ki ha kijing melien ki basniu bakwa ai ka ban pendep kijing mare thong di long disiplin khidang step practice ke ban dong shudong yo haban practice bandi secret bandi duma umlong bandi kiat rumlong namar balada di ke kiat di duma ti mare tang sipang go ke shadem mat ke ka met kam long kam sha kamut ba pi hapan pun khuj be ka met ke jong pi paro
Namar pinum la ikaban shan ka jingya dan ti la jing mare ka bajangai umpriu bomelin ka jing melin basniu kamlong lani la dak pi bam ru ka jing bam la dangi melin ka jing bam ka banyo ka jong food la dangi ya yang ka jong food ban mare thong kamerap ikamet ka jong haban bam ka jing bam ki batei ki arab ikamet ka jong ban long ki baklain bat ki bala ikaban syak ban yai syak wat apedeng jong ka jing wat apedeng jong ka jing pang ka jing thai kata kadai kejing khot nak benta jong gitu iba penbelin je ladi ha kejing mare thong bat kini ka ju ruhi lada ka tin ka jong plei ka bu chapang bu ki tin chapang jong ka jing mare thong nak benta jong i kum ki khon kristan ka jing don kam ko long bangi ngin bread lut kum ba ong ni khot ka bening kong jong ni ka lonong ka khat ar chi heb ka shiti chi hebru ban bread lut ikitu ka jing penwit barok kejimalian besniu barok ban penlong hiladi ban long kiba disiplin yerwai mentan sipai jong uji sur renti barok lang bagi khot habangi don kini kejing long jong sipai karan kami ga disiplin bala dangim la balong disiplin kum ki khon samla ha kejing long kejong kum ki khon kristan ngingem la ekaban poison ka thong kum ba polu anga be se persya jong kedak kata kadai kabangi don kambat karon kejing khot ini herela nangi pejpat ki para samla bangin pejpat shanu weuta ban long ka bor weuta ka dau ayu banga kwa ikaban mare ya kini kejing mare thong jong kejing long kristan kejunga kadai nakabenta ka dau ko long jong Yesus Kristus u Jesu u balong unong penlong ka benikong ini pej unong penlong u balong hakatin paring ong di author ubabu balak hot yang apa ye pi sya ka jing long kristan balak hot yang apa pi sya ka ta ka jing im ka bom jukut bat naka benta jong kini u Jesu u sya naka benta jongi halor jong ka ding pna dei mo ubas dang aka bola sya halor jong ka ding pna naka benta ya ka ban yo ya ka jing penmi ka snam ka jong u ya ka ban sat ya ki pop ki jong apat jong pi mengabat pinggim la ya kaban ong bangi ngila ban le ya kanu kanu ka bor jong hi de tang na ka jing ai ke jong Jesu Kristus ka bangila ya kaban poi sha ta ka thong ke jong hi ka badai shau blei ukpau jong yu bahabneng ban yo ka beneng bat namar bagi dei long batang Jesu Kristus idon kam ya ka bangin pai sha u ha ki por baro but habau khot yang apa dia pi uyu i pi wei kumba pilong agani ko por saya lawa ong ingai ka ban ai ke introduction na ka banta jonga alai YouTube pi kartu kat ni kumba teman besan ban YouTube ai phang jong pi na ba kolong kesin ka beningkong rena ka banta jong i wei ru la dangi ong ban introduce la de le sebun kita ki bari hapo jonga agapo jong pi pimla e kaban ong bangan ya thulut iki shabar ando Jesu uyo i ya pi bat nga i wei kabalong hakitin paring ong accurate to the point o tip tik ke e pilong ngarang super syang ye kaban pej anu to don ka por ka ba ngawat mata ka juk AI mo mata ka juk artificial intelligence piwat na kabanta jong no junu ka chunmo ka subject kuno kuno pichu type Google ka wandut na dong sedong kadon ka por ka banga kwa ban type mga por nga pej hangnu ka don ka kerteng ka jonga ka electoral rule nga teng nga ngam tip ka pat ayu nga man pendap ikini ki don ki jinton kam ban pendap ikini ki forms ka bali pendap ki babon ka badon hasnong hatawat ki wei nga pej electoral rule ka badon ka sarkar ala dari ban chu Google ya ka pi hang ni kadi kata kani ka epic number jong pi kani ngayo na po ka Google but mentale li kalon sa kani ka AI Google AI bang type ka kerteng ka jong ha ka bapla kalong ba ka tip chapang jong pi henry la ka tip chapang jong pi ru henry kam tip lut teng ka don ka jik tip ka papakla ru mene ngadang super sang type ya ka kerteng ka jong ha ka batai ka kerteng ka jong ha uni udai ubala jutrei hang ta ka office labat ya kata ke pus maka tho ru pada hatrai bat menta uni kerteng junga pito PR klem pito ang tu mata de unong risniang tho tinga ngasngwil di kum khun serang auria te kani kadai ka
artificial intelligence ngi ong ka di ka pa start ngi tip ka ni start per thai hindi kadang don gi jing bakla jong karu kadang bakla han reu jisu pat de ubade unong punlong jong ka jinget ka jong ha ba jong phi utip ya phi kum ba philong phimla ban ri utip ya phi bat don na pring jong ngi pat ngi tieng ngi ong bau jisu utip lut te yang utip lut ya kapasya po jong nga habakum ta tengah tiang banwana khamat jong namar bagi pun kita gi bari gi bam matip utip mo nrayu jisu ju shim ya kabakum kata ka stand hakajing yadai ke jong ubat ngi upet yang habat ipi bat ukhot yang ngi bangingin long ki syakri ke jong pila da pipet nyu tu briu bepenyap yo nu missionary men kai Udeu ba penyap riu penyap you missionary. Henry ya kabakum uta ublay usay man pelong syakri u jong u. Banyalam ya kabalang ha Ecuador. Lada pipet you Paul u apostol Paul uba penyap iki Kristan uba pensitom iki Kristan u Jisu usay ya kabakum ne u ang adon kam ya me. Bat u pelong ya u way na ki rishot ki bakrao hadin bau Jisu lami pat banyalap ke gospel ke jing pen im ke jong Jisu Kristus. Pat kedon gani ke jing tho ki bong bau Jisu ha bau jit yang abat yu pi jit yu tau balong qualified pe ke qualification jong pi ban khot yu pi pe lada pilong tau balong qualified lalu balabyang ke kerdan ke jing pule dan yu start nu u khot shwa Pila ubalong most unqualified apa deng jong kiwai pat dan reu khot epi but yau pola khot upen long qualified dak hadin bo la khot da kadau ngaju pelong ngai ka bangin ya ka ban so phala chipang ka jing khot ka jong blai nai ka balang ka jong hang ni balang presbyterian ka jong ngaju berkat kumnu blai khot yengi khot iki pastor khot kamtam iki teman besan iki balong tangki lemen mdon jing puli hak theology ne ko andai habau khot engi khot na padeng jong iki babun don na padeng jong iki batri office don ki beri ki nong rep don ki bei ki ba trei ki jing trei ki ba de jing de hai hapo hang ni hapo ha yo hat khot bila pet ke qualification ta kamlong na ye ke bakum kita khot akan mau ko don gawai na ni ka balang hang ni balang the Pali Presbyterian Church abang ikendu ikini ki baki introduce nga palong kum ki kirong ba balang git hot committee balang ye keren na ki bang yelet ye ka bandon ki katukan ki program andang arung hapo yodu ngai kendu uni we ju irong ba balang ibakit kumudaju hayo ayo e ka ban kendu i ka preng jong ka jingkit ke jong i when you kuplay i hayo berkat ki parabangit berkat pi kon samla la do ble u khot da ka qualification de kamut kampoi shunu en ra yo tao bo ble u khot ula malong kumno ru yo tao ble u polong qualified kadon ka we ka shnok ka ni ka balang ka bangalit man kren ka we ni ki jing seng woman Sunday ka balang ka badang lung ba ka badai ru ka jaka ka ling khatrei Empat habang kendu hang tang, hak bangai kendu ada program juga jing seng kentai kendu iki arngut kini kita man besan. Ki barang kam kena ban yang kerta ke jongki. Andrei andala ya poi ya kapan ya keren ya kapan ya peliu jingmut bat ru ya kapan ya keren. Halo juki kam juga jing khot ke jong blai. Ki ong yang aku teman besan. Wene kita ong ngata ngamdei na kabalang ngomong dengan balakha ke balang Kristen. Ipai jongai te u nong kenyarang ba akan niga jaka ke jongi. Nrenga poi shongkha ke ni ke balang Kristen. Hapor ke pesdang wong am sutau. Ngam sutau kata ke jong Kristen. Nre hadin karon ke ni ke jingkhot kaban IT show boleh. Wong ngadi namar bah ka jing long kadi ka jing nget ke barim ta yadi ya pam ka jing buat ke balong man ke por kamele.
Ba akajuk ke pori onga ngan chu ka kam ke jong abang along ru ngaditang u driver truck nganya truck ngakit mau ngakit siap. Mandal appointment meet penjat thaj lede ke badi ke babam. Bat kum ta ka yat ke jing im. Andal akron Kristan ke khot ngai ka ban penbet ke jing im. Bat mar sendep ke ban thung balang andala thung balang. Kadon ke jing jit teman besan ke baningkong lajit yu ni urang ba rangkat pawai pedo samla. Wan syong kha ke por ban long teman besan. Wong sipor nga syayong. Kum yang nga Lada pipet nya kan nong rim na ka background ke jong ngam long qualified ru na kai long ying long sam ipa mai idon ha ka jinget ke berim ipa haduk menta dang long tong nong kinya ngaru ha ka jing trei ka long tong travel truck ngan yalam kum no ye kini ki kun hon jong ble na ye ka ba kumuta ble u khot ba u polong yu ba long kum no sharai balang Ujisu hobok hot yang abad dia pi di para samla hot ya pi iwe lano pidon hang no ru nambar demo bo penlong yang ni kejenget ke jung abad jong pi aktin parang ong di initiator dan di originator demo bersedang but hobok hot yang au penlong yang ni kejenget ke jungi balong kejenget ke bangi ngin ya baru ong wan chini pi ya lang hang ni ban yat lang ban mare thong lang na ka banta chunga kam dei ka bang isu yat kum tu la dengi perkhat kum tu dengi perkhat ke jung long priu ko chungi ka dei ka jing khot ka boleh khot yangi ha ka jing yat den ti chungi le sen apreng chungi ula ban khot ki banta ki beper ka jing khot ke chungi haying hasem ka don ka jing khot ke chungi ha ke chaka trei ke chaka ta ka chungi don ka jing khot ke chungi ha ka shnong ka thau ka chungi don ka jing khot hatung yo sngo na em ke jing khot ke jong jisu bat ka don kam tang yang abat ipi ban ko ngu bat habangi yo sngo ke jing khot ke jong u ngi don kam pa ika ban yat agar ka bing ong ka endurance race ka jing mare thong ka ba yaisha apa deng jing tenju ke babun kam dei ka basuk ong ba shisien ba long Kristan ka long ka basuk em Ndai Jisu pat u don kene ke pular abang inget mat ipediang yu unyai don rekat lembat pi hadu ke bakut da gede ka jing kular ke jong u ba un don rekat lembat ngabat pi hadu ke bakut nang tapat kan ke subject pat nalor ba ulong unong penlong jong kene ke jinget ke jongi ulong ru unong penjanai ya ke jinget ke jongi aktin pareng ko on the finisher the author and the finisher of our faith. Habang ipediang yu Jisu balong kumunong penim, kamut ba marsen jit, marsen long Kristan, marsen long ngalakla ka bamut filalong janai, ubriu udang sahi ubriu. Kadon kami ngi ya kaban penbha, kadon kami ngi man pendep, kadon kami ngi man penjanai kat barang yat sengi ipor terusiter, kadon kam kejing penjanai. Dadang isnai ke yeng ke jongi ke bangi sa. Pinpet andien ba pila isnai ke yeng ke building ke bangi isna. Masendep isnai ke building pin I ba katu ka shendrong ke ladon. Ke structure ke bangi bu ke ladon. Ladep lo dodong sudong pila depan kundro pila de bu lupai kini ki jingkang yit ki jingkang ladon. Ndrei syuaba nrung. Syuaba ki ban sa. Diberiu ki ban sa aku tu ke yeng. Bidon kami ka bandep, kita bingung ka finishing. Ka bahapan penbiang na dong syadong. Hangnu ba pin wan ka hangnu pin wan ka light, hangnu ka papin bu ikijinton kam ki beper. But bun sin pin pet. Pakapor ka bangi ngishim ya ka ban snaying. Kapor ka babamdu gede kapor ka bangi ong ka finishing. Ban pendep ka finishing gede kapor ka babampor ba. Kejing bampor ke babun ha, syuaba kan long ke bajanai ke bangin sa. Badon ki poru ke bangi ong te, ke por ke lagnya kat bangin ap hadu bandabiang nadong sidong tumlong, tuangin ang rung syua, ngin nasung sutu hang tur don kam ladaon dalasa, sutu hang tu badon jing duna hang tur juna ngin sayo ban penbiang. Kata ke dei ka jing ikan du ke jongi, ha ke jing im ke jongi, hamtam habingi ong ban snai ke yeng kisam ke jongi.
Nga hapi shimet ru ki kun samla. Abangi pedang ya Yesus Kristus ngilong kum ni kembang ngilong. Kasimpor yang abade pi ya kabangi pendep. Ya kajing syak penjanai. Bat ujisu penjanai syak penjanai ngi. Bat kani ga jingya jong kajing penjanai ke jong kajing het ke jong i. Kam dei ka pakut hakanun ke por hadu ke sengi jong kajing yap ke jong i. Kita kajing penjanai ke jong kan don. Ikan ni lok ke jong Billy Graham ke bekerteng ke Ruth Graham. Ke Ruth Graham ke dei ke basenran hak dia ke cat yo Billy Graham. Ku boleh menyalap keleng saudong jong ke pertai. Hak kapor ke boleh yalap keleng dei maka ke penhek pensan ki sangut ki kuon. Ke dei maka ru andala kam hek ki kuon boleh senran bad boleh shunu ru ke jing yalap. Badu jusu tenat bahak kinu ki jing seng ke bau ulet ki jing lap ulet bagani ke kurim ke jong ke Ruth kan net lang batu anda kala klat hu ar hajar nyo ke klat kam hashwa yo Billy Graham kala bu lupa kalau ong lupa yaki ba anda la klat manga how tu lum jing tep tu mau ba tho ke lum jing tep soba ban tho yaki kentien. But ikan ini kentin kita don haduk mentah. Construction has ended. Thank you for your patience. Construction has ended. Thank you for your patience. Kini kejing shna kila dep kublai shibun nak bentah kejing Aisyah kejong pi. Kejing yak lenti kejing ika long kumta. Ngirang yat nang penjanai nang penbha nang pendep ke finishing. Kejing yak lenti ke jongi iwei pi iwei. Ladang ilong ki kun samla, ni ki bala rangba, ni ngilong ki bala temen. Kini kejing penjanai ke jong Yesus Kristus kadang yat. Bat lumba jo kejing yak lenti ke jongi ngi kenduk, ya kejing kenduk ki beper. Kejing long samla ke jong pi Yesus pen ni kenduk. Ya kejing kenduk ke jongi, kejing im jing long samla. Dan apa yang jongi kita penkrek nak kebentai juga jeng im kum kirang pak nak kebentai kaban seng ni kalong ying long semru, nrei nak kebentai juga jeng penkrek ke jongi udon ke jeng kam kaban penjanai nak udon kam ke jeng penjanai iwei hadin iwei pak. Nak mau udon away ke kun samla kalau ong ya ke kemi ke jongka temei nga kata kun samla kadang non kum ta kum bakat kendai arpusnem ei. Kong kapor jangan alabiang kuak no ikaban syongkurim. Ala kuak ban syongkurim ngam tresu ban puli kuak no ikaban syongkurim niu samlau jo ngaru udon ngingina ikaban syongkurim kalabiang kapor kalabiang. I ke kemi ke jongka kong hoi to lada kuak ikaban syongkurim pong ngam tre ikaban bu ikne objection. Tekong sitayo mentak sengi sitayo mentak sengi. Sita yo hale ke ke kam. Ya ke kam ke bangang ale kum ke kemi le no mapa. Mut nang step ki shet jung bam. Dang step isteri ki jan. Sat ki jan jung pa ki para jung papa ro pendep begini. Sar ke yang kesem. Kong tongan le namar bal asmu it palat ke kwa no e kaban pendep ke jung syong kurim. Te pendep ya kata kasdang. Hadin shis ni kasngo kumpa Melayu ke por penbiang kabam penuban syet penbiang kini ke cing sat ke jan penbiang ni kini ke bandum kini kita iki pararu hikum ju andal akut ke sengi ke ong mei ngathrai ngan hap ap shwapi kang pade ke por jonga don kam ya kabangi hapan penjanai shwala ke jong ke cing ya ki stage ke jongi ke cing hikai ke jongi ban penjanai shwa ya ladi ka ban poisya ke tapat ke kerdan ke pengingin shim. Kejing long Kristen ni don kam ya kataru kejing penjanai suki pesuki jai pecai. Kedon kepor kau na preng jongi kum ki khon samla kedon kejing song shit. Kabiang kepor ke bangah samla ru kabiang tang ladi kepor ngi ladi menek kum ta ka balang penjahat kum ta ladi balong manga kum ta ngin le kum ni kejing song shit ke kejing shit hem ke babon. Kejing shit hem ke babon. Ngi sngoba ngi la long ready. Ya kaban shim ya kam molong kum ki leader wat apa ki balang ke jong iru re andang idi kendu iki kam de hang ta wingi shim pade babun ki pat ke bo bleu nang penjanai
yang ini kita khot manlong kum ki pastor ni kum ki teman besan kamu sisin man khot ubleu na hap penjanai kawai pakawai ka stage kijing ikandu ki babun kijing ikandu ka bae ki babun ngi hap ya ka ban smuthu kumno ban kren kumno ya ka ban shim ya ka rai kumno ya ka ban ya chakmat na ka banta jong kum ki nong yalam ni ki nong ki badon hapo jong senior CE ru na try na adu ke por ke bilang don ke junior CE ke intermediate CE ke senior CE ela don lupa jo ke kicing hikai ke bayi hikai ngi ban penjanai ta ke jing long ke jing kum no ban long kom kinong yelam bat kani ke dei ke ba ngi don kami ke ban sothu ha ke jinget ke jong iru kom chu apreng jongi ki kon samla ru ki don apreng jongi ki ban ke sap ke ban ruai ban long kom ki praise leader ki worship leader ki babot lani kena balong nang pergi nong yalam ki berwai. Cuma sun ong mengangar sedang berwai kam long gidon kam suki pesuki ya kaban hikai ladi kaban penjanai ladi kumno ke bangina ban ruai ru hi. Kuno ya kabangina ya kaban penmi ke sur kabalong kababha bat kabasultanat na kabanta jung ilang baro. Kani kede ke training ke bangi hiya stage by stage. Baru ji suru ule kumta yang abat ya pi. Penjanai yang apa ya pi ban pendep ni ketika finishing kabadon hangi ke jenget ke jengi kabalong stage by stage keron kapor kaban long kabae si hang ni pedeng jongi bangidon hapo jong kani kari lajong pori khasi lajong ngidon haka majority kubi Kristen ban ong banga kadi naka jenget Kristen kalong kabasuk ba kalong kabasuk Nrei haka jaka kaba ngilong haka minority kolong kaba Nakan mau sisin nadon haka deka poin haka deka ngalit ha Yemen. Atrai pitip ke Yemen ketika ri kaba don ka civil war mentang ngalit nam bagi kamjong ka office kamjong sarkar India. Welit lang bat ngai don way ni Hindu, way du Jain, ngai le du Kristen. Utau banyak kali ke jongi udai Muslim. Marubdi nang dan po Yemen. Pada po Yemen tuan Kristen ni AUM. Berkali kecing elek kaba ki kimna kaban Syak di ki Jew le ni ki Kristen. Akapor kaba ikren batnya ke kapor basyong nunya kali man kapor kali gini ki Hindu gini ki Jain utu ki suthu hi namar bam jon ni ke kendu. O kali yang amede no kanyam ayu ngong ngate Kristen. Kekelah ketika jeng perkat cukup lani kenika jeng kenika approach ke cukup saya ngahadin bang loong man Kristen. Nomor ba Hindu, aki Kristen, bat itu ki badon hakanya Muslim Arab ki isi haduk kata-kata. Nomor ba ki ong begini ki day ki balong persyak ke jenget ke jongi. Kilong persyak ke jenget ke jongi. Bat kadon kini ka jeng sngo ke jongi ke ba am sngo tenat. Ladangi don haka jaka ke bakum kini may tang haka minority. Kumnungin yang pedeng jok ke jenget ke jong apat jongpi. Ladangi lek puli syabar jong kini kari ke jongi. Syabar jong kari aga jelam Meghalaya. Habis don pedeng jong ki bompat long Kristen. Kumnungin yang akan ke jenget ke jongi hau Yesus Kristus. Kata kedai ke jengkeli ke ba ngihap ye kaban pet. Kata dia ke tes ke ngihap ye kaban ikandu. Kamlong ke pasuk man oi pi ke par blok. Beit ke para samla kamlong ke pasuk. Akan mau hapor bangadon Hyderabad ngadet ke ke jengi seng. Dia keren akan ka way pastor i badai nak ni ka Balang Church of God inang ong ingangin yelit jing seng nang ka way ka Sunday ngelit ada let kita ka jing seng ke jongki i keren nak ni ka Telugu ngim sothu ni ka bangi keren mangi ki translate ka ktien ke jongki ana lawai ka ni ka jing seng ibun ki bawan ni ka makwa ka ban pelong jing duai ikwa ka ban pelong jing duai bat na pedeng jong ta kibawan ban pelong jing duai kadon ka wei ke khana samla kan thei kabawan chakmat ban ong sobha ban penbu jing duai na ka banta jonga maka ka dei na po ki than ke balong rural areas jong ka Andhra Pradesh ke ko por
But habakawan hapo Hyderabad kawan puli kawan pendep graduation jongka kai kendu iki porlok Kristan. But hangta kabaka jingi kendu ke jongka bat ki porlok Kristan ka kela Kristan. But lapen baptis ke karu bakal long Kristan. Nrei ko ong ngala long Kristan ngadon hapa deng hang ni hapo nong ba Hyderabad kam don jing yang dan rei ko ong sumhaban duai na kabanta jongangan lej pai adin jing puli shalayeng. Ipai belong Hindu, imei long Hindu, ki bahayeng masa belong ke Hindu. Ngamtip ke iga banjai ka jing im ko jonga. Hatungan ang im ne, hatungan ang syabe no ne, hatu ke iga banjai nga ngamtip. Sumhaban bu ke jing duai na kabanta jonga bangan yai sya, bangan yai ne aka jinget ke jonga hau Jesus Christ. Ladang iya ke bakum gini ki kep ki para samla. Ujisu upen long gini ki situation ki babun ki mai kendu ka jing im ke jong iban penjanai ya ka jinget jong apa jongpi. Pila ka ban kendu lagi jong ki situation ki jongpi. Ba hakini ki situation jong ka jing im ki mai kendu. Ujisu penjanai ka jinget ki jong apa jongpi. Kanang bangila ka ban yai sya, ban yai mare ka di ka jing mare thong ke jongi. Ya kabangin poi siya kata katong. Pagkata kalong katong kabaw Jesus Christ ulabu na kabanta jong abat jong pi. Na kabanta jong kim nong mare tong pinapet way balet ya kanigin banet marathon. Kita pendep way pendep ya katu kajing mare ki pendeng medal yu tulan ya katu kabrio ki angka finishers medal. But uji suru pen up na kabanta jong abat jong pi ban pendep ya kata ka prize ka finishers prize. Bahaka bakut kemo apostol Paul ngan poi siya ketika banyo ay tiga price kapa ay long ba jong try jong Jesus Christ. Dublay un kurku ingi long ba jong ini subject. Bahaka jeng yat lenti ke jong ina du lasai ke singi. Inang yat ke lenti ke pangi sotu bau Jisu udai mau ba tho ba penbiang ke jeng yat ke jong apa jong pi bat upen janai ru ya ka. Long ba jong ini ke tayo baros tayo ngina yo ke YouTube. Yusno bahaka long ke jeng ay men sim. Long bangi ingin long kita aki nong bot ke jong Jesus Kristus don menengai ika mim ke babu ki ong ba akan ika tayo mentate na mata jong ki khas ki khon samla ke ban po ke KGP assembly I want to live for Christ ndai tang nam ta ki tayo na du la shai ke singi ha ka bengi sedang pat ke jing lenti jong i klem ke yudwi ke ai ke bengi le di kan ni ke jing hikai long ba jong ke subject ke baka senior society kalau bu ujisu ulang pelong nong penjanai ke jenget jongi. Ai bakan yarap yang abad UP. Bangin snotu bangin don kami kaban yat ke jeng marek thong ke jongi. Tak kabangi pai bet show try jongi ujisu Kristus. Do play un kurku nak benta jong ke jeng slok ni ke por. Nak benta ke buram jogu. Amin. Ni aingu ublay ubala ai kini ka kubor ing bau syakri ujong itam sampi arang klam keluar jong ka subject ujisu unong penlong bat unong penjanai ya ka jinget ka jongi sha kalong ka kubor ka bukordor open kan mau yengai pi kam tam kum ki samla bau blay ukhat ingi bau jisu ukhat ingi langi long ki balak koloi ban priang ye kajing khot kajong ban mare da kajing yaisha ban da kajing ai ne mo uhi uban tho bat uban penlong ye kajinget kajongi bat khamtam wan penjanai ru hadu kata kesngi ye ka ba un wan shaw ngi chikari kajing kular kajong temsan sihisin pat na kalyang jongi kum senior society ni ai khublei phi ni pen pau ye kajing sngongu nam ta kan ka khobor ka ba phila pen pau phila ai pen jingi limba kan ka por blai unang ker khu yi phi wat unang pen kam yi phi ha kajing shakri ka jong phi ye lau jong kan rat men tapat yin yo ye kajing pen bana na kalyang jong ka senior society Asya bangan ai ka jing benar, ibn pau ka jing sngungu yai temasan piaran klem ibala sam ka ni ka kubur ka ni ka po ka balong
Jisu nong penlong bat nong penjanai ke jengit jungi na ke stij ki Hebrew kulang bakat ar kat bakat baan. Bat beliau nang kerkui teman pesan piaran klami bahasa min ke kubur. Tinggi dan ijing a ibarat kum kadak ke jeng sa jeng kan mai ke jeng shimenta ke jong i ka jeng rakhi ke jong i ke yud wi bat ke yud sandi jong senam arah jar arpusan dengan kerpat Reverend Pi Maulong main pensam kani momentu kum kadak jong ke jeng sa ke jeng kan mai ke jeng shimenta jong i ke society jong i. Boleh sebut pastor, ngan ai ke jing penbenah ke Bible la syam tiau. La syam tiau kata kat sau trik benai berkendai jar arpusan, kapur long je senggelong ha kapur sau sting jan miet. Inong ilam jurwai long mis naka saman bahasu cang, but inong tem ilong mis sapi daman bahas jurwa. Inong ilam jurwai, inong ilam je seng ilong Mr. Morning Star yop nyau, pulis dang badwai ni Mr. Pendap lumlang taba, nyok ngoi inong keren ni Mr. Bayalam prang wanswet, bat ke jengruai kerpang ai Miss Manjurika nong pan ngai mes sien kum ka society ngai se kendu biang la syam tiau ha ka po sau steng kata khatau trik benai bakhandai arajar arpusan inong ngelam jengruai long Miss Naka saman basucang inong tem ilong Miss Sapi daman bahajarwa inong ngelam me ke jeseng ilong Mr. Morning Star yopnyo pulis dang bedwai long Mr. Pendap lumlang thaba nyos ngoi inong kren ni Mr. Bayalam prang wanswan bat ka jingruai kerpang na Miss Manjurika nang pat. Teman pesan advisor kini kilong kejing permana kaliang jong society. Mendapat nilapoi syakapor, ia bangin yo, ia kejing iseng kentang. Lek syaban syapoi syakni kebenta. Nakaliang jongi kum kesini society. Imlak kamda aingo yo blay. Ubalai lamingi, hakani kejing rakhi kejongi, ya ke yudwi, naduk besdang, natra naduk kesitrik jong September, haduk kini kepor, bat ke klemat ke pemerintah. Ni yui ke jingelam kejong belengi, bat ke sangti ke beklanbol kejong naduk bengi sedang, ya kini ke yudwi, bat ni ai kublai, ya ki prasamla, parok, ki belashim lagi jong ki benta kejong ki. Haki benta ki berpier, ki berlebu iki. Bat ki berpendap iki. Ha kejing baik, bat kejing renti. Ling baga ni kapor ngamlak kam ai kublai. Iki nong tem. Ha borok kejing iseng. Jong kani ke yudwi haduk kani kapor kementa. Kejing syakri kejong pi. Ling baga kejing tem. Long shisha. Kejing penrham. Ya kejing syakri blai kejong i. Wat ngai kublai ru iki nong ilam jing ruai. Kejing pendap kejong pi la kejong ke kamram. Kalap wanra ya kejing rham ya kejing syakri kejong iyo blai. Hoi ngamlak kamra ai kublai iki prasamla ki bala puli ne ketien kejong blai bat ki bala duai. Habaro kini kejing seng ling bakane borok stio. Hoi ngamlak kamra ai kublai iki nong kren ru. Nadu item san eli dekhar ibal kren pli ya ke team mentau senam ujisu ke nongrem jong kejing em. Oh, i Dr. Mrs. Embla, i bela syemi ke program kejong i tang sikentien. Oh, i mlak kamla ai kubleiru i ba tutai bah kharpuri i bela ahingi ya ka program jong Bible activities. Oh, ni ai kubleiru i Mr. DH walang i bela lap ne ktien kejong blai. Haka jing seng ke begina long haka sautrek jong bulan September haka singi Thursday. Roy nyemlak kam ai kublai ru i Dr. Balajit nongrum iba laahingi ke workshop on Christian apologetic haka singi Friday. But roy men ke singi nilayo ya ke jing sing festival po ke jing elam jing Mr. FB Maulong. Nyemlak kam ai kublai iru namtaka jing pendap kejong i ke program bat shisha ni mat ke jing kerku kejong blai ling bagan ke jing sing festival o ling bagan ke singi imlak kam ai kublai ki nong kran nado imes dap hun ling do ibala ai ke jing kran
hagisngi haka por kaba sposteng nam step baru I pastor asas majau ibel ai ke kubon ka tin jong blai tingba kani ka janwi shibje hol limba kani ka por sa hisien pat ni pan pau ka jing sngongu item san pi arang khlam ibel ai ka kubon ka tin jong blai ro jong ni ka subject ka bangila bo tingba ka janwi blai un kurku ye pi wei pi wei blai unai penon kam lagi jong ki shakri ki jong u ha jing shakri ki jong ki yelo kanran limba kani ka por pan nya pois ka bantai ka bangin yo ikani ka jing sing pen kentang limba kani ka por kerpat ingi kum ka jing sing bangin sngob ha banyeng lang pat bangin yo ikaban puli ikani ka pledge ka balabdan balatho ha ka ni ka kotling kedop program ka bangin la yo pat ngidan la jong ki jongi ting ka por ka kerpat ni wi pi bai bangin sngob ha banyeng pat ngini puli ikani ka pledge ini puli lang ha ka por da ka basania how Jesus Christ about try bani obor ka baningkong na kular yo u bangan persang banle ya kano ka ba uman ni nga banle ka ba ar kan long ka rukam ka jing im jonga banwat jing slok bat ublay ha ka jing duai bat jing puli ka kitin jong u man la ka sngi ngan kersyan ka kam bat jing mani jong ka balang ha ka bangadan bat ngan shim yala ka benta ha ka jingiseng bat ki wei pat ki kam jong society ka balai ngan wat banyalam ki wei pat show Chris bat ngan ai na ka benta ka jing peniar ye ka hima jong u ka basaw ngan yele ban kentiu yala kari bat ban peniar ye ka jing long shipara how Chris tungini pendam ho play ki jing duai ko pa jing yu ba beneng ni dap de jing sngongo ka ba kraw ye me ko pa namar ke ni ka por ka bangiyo ko pa it bandan ka yeng ka bekentang ka jong me ban mani ban shakri me ko pa kerpang khamtam e ko try kum ki dukhat jong ka senior society ko try hapa lo jong ka balang tribe e mele lamingi ko pa ha ka jing rakhi ka jongi ko pa ke ni ka youth week but youth sunday hadu ke ni ka por menta try ngi I ka sangti ka baklan bor ka joma ko pa bat ngi lamat ko try I ka jing kerkhu ka joma ko pa ling ba ki program ki ba pher ki bengile yo ko try ling ba ka ni ka tayo blay bi it ni aingo yema ko pa nam ta ki baro ki bengile yo ko pa kerpang kham tam nam ta ka khubor ka tin ka joma ko pa ka ba memal kran ling ba ki shakri ko pa ling ba ka ni ka teo bro shitio hadu ka ni ka por menta ablaying adway rap ki ibang yu asngo ko pa kin shongsa ki do nuot bat ki men sim jing kin pen thamai boring ko try bat shisha ko pa ko mangila puli ni ka pledge ko pa da ka bashania hame u balong u penla ingi bat ban ai boring ko pa bangila ko tribe I banang ni smart ni nangila bani pendap ko pa hoj ko bangila kular khmat jame ni ko por ko pa lagi jong ki kular ki jongi ko pa da ka bangi shania khmat jame ablay try penla ingi ko pa borok ki dukhat jang sini society ko try bengin yo ko pa I ka jing ram ban mani ban shakri ma hoi kum lapet kan mau ko try duk shakri jame om dei tang ka ni ki shityo ko pa rei lentar ki sngi jang ko jing em jangi ko pa bengilong ki brio ko pa ki basakhi ka teng ka joma ba ka jing em jangi ko pa ka long shisha try ka jing shai shiki wei pat ko try ki bom pat shimla tip pat ithu ema blay bi it nga dwai ba menam ino ingi ko pa kershan hapne gijing tot ki babon khamtam ko ki khun samla shisha try nga dwai ba men sumar ingi ko pa neki board jong ka jingdom ka pop bat usaitan hi bat scamingi de ka bor blay jo me shisha try melong nong penlong bat nong pejanai ka jinget jingi ai boringi bengin sno hame ai boringi ko try bengin yai ne bat me ko try bat me to bat ingi de ka bor blay jo me bat te lamingi ko pa hadu beginang la ko pa I banyai le ka man jame ko pa tribe I ngi dwai ke ni ko por ko pa men isnai ko pa I ban ken mau la ka jong ka senior society ko pa kinong kit kam ki jong ka ko pa ki active members but associate members baro ko try
penong ingi shitali ku try, balai bor ingi beginang la ku papi ban khot iki waipat ki prasamla ku try, ban ya sengla ka teng ke jong me, ban mani ban shakri me, baru ku try ban ya lap ik gospel ke jing penem ke jong me, shiki waipat. Try ku po bedang sabar ong ai ti me. Ido ingi pan de ke jing acting jisu nong penem. Amen. Ini yang lang liba kini ko por, ini yok ban ruai ke jing ruai si plat song, kemudian kini ke kot link kedap hi ke program. Deka basyania how Jesus Christ utrai ngadwai unyalam bor yang un ai kular ban persang manjong u ban le ko Jesus nong pen em bat nga tu syong le borok ke dekat ke jing rise i plet song hadien jong ni ke jing rai ke pat i pastor jing reverend pi maulong in semua ban pelat ini de ke jing kerku bat pen wai. Kabashanya Puji Yesus Try Aduhai unyalam boryangan ai ngakular ban bersyang menjong ban len uji sunong pen bat ngatu syong ne jin lakasmi kenlong jingkular Krishan jing mani wai jar jar ngan Krishan jing mani lang ublehi Shin yala binta datu ban syakri yaki wei pat mensip ngan walau syutrai jing im ngan syakri ngamben nut ban ai yaringan yai ken mau agi jing duai ban pen yat jing long shi para utrai Tengen ya doai. Ngiango yame ablai lengba chon Singapore bakom ka senior society. Ngila yo ban penkot ya kan jingrak he ya kan kau tayo jong kisamla. Bat kum juru ya kan singi utra jong kisamla. Kabaka team u Jesus Christ u nongrim jong jingem. Inget skam ka kanrat balama kan team. Kan nongrim na kam ta jong kum kisamla. Banginang peteng ban ya kan jingem ka kanrat. Bat kam ta me bangin job ya shibun ki jing panchoy ki bawan ka jingem ka jongi. Kerkui ki banta baro ki bangla pendam nadu ka singi ki banang kong bat hadu ka ni ka janmiet. Baki ke baro ki bangi pendam. Kin long kam ka jingi wi thang ka ban chem skop ha. Ani nges kam ka kanrat ba om tang ki samla ha po jong senior society lum syap ki ban ma de ka jingkar ku. Reki samla ki ba po jong KGP assembly hi baro ka wai. Gen ma de ka jingkar ku. Bangin penskam mi ka nongrim ka jongi. Tang hame obolong utrai ba unang penim jingi Jesus Christ. Terus ngawi ka jingruai ka jingi. Dama bru ki pop jingi. Pada kabawai no utrai una khami thu hapeng jonga ba jong me. Habang ye me don markhmat shu parlok hi. Rengkar ba ka jingi ba ka jong blei ku pa. Ka jinga ye ka jong Jesus Christ bo utrai lama ka jinga serlok ka jong musim ko.
Ini ke jingkat ku jong ki lai ha wei ki lor kat balaka balang jong me. Lamru bat ki rungat hang ne bat aklang satla ka porthai. Menta sheduk ki bam jukot ru. Amen.